Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kinigilong ki khubor bamda kasngi. Kaseng ko lindem but rindem minta kasngi kala rakhi ke jingdap arpsans nem jung kaseng ha Bharat Scout and Guides Hall Shillong hagani ke jing rakhi la pelong ru ye ke jing yathir jingmun halor ki mat ba pher ki be day ka culture bar ka pating tinrai. Kaway na kinong ay jingkran kasamla yema me lindem PhD Department of Food and Folklore Nehu kala gran halor ka phang ka jingsngo bamayan ukhasi halor ka baham kati. Ha ka jingtran jongka kala batay bah ka culture khasi ka baham kam de tang ka jingyo bam re ka danru ka jingya de ka bajilyo ba ka jingen. Ki rukam le nyam ka jingburam mi kitemen ba ka jingya teli jong ka yeng ka sem ba ka imlang sa lang. Kalau orang bagi jaj bam ten rai ki rukam sam bam ha ki le nyam ba ki jing rakhi ba pher ki pen iya ka jinglong kerpang jong ka culture khasi. Kala kentu ki samla ba kinang wat jing tim sumar bat penne pensa ya kini ki jing rius pa culture khnang ba kin omja no. Henry kin beteng benong ka benta jong ka jinglong ten rai ukhasi na ka benta ki pateng banwan. Hagawi par kaliang ka kur lindem bat rendem kala ai buram ki para kur ba kila yo bentai ya ke jingyalang jubili rupa hagaba urang ba akakur urang ba damon lindem kila pensngo ya ka paso jong ka kur ban tip ya la ka kur ban penne ya ka riti ba ka dustur ka jong ka kur. Shushu ka kur lindem kala khot sngo bharu ya upasto o el snaitang ban pashat ya ka jing kodor jong ka kur ka bri uhnyotrem kumno ban te song ya ka kur hapo kirim pe ying. Upastors naitang ula pashat kumno ka day ban yat berkenti wiki kun samla jong ka kur ban yabe ka thong jing tip jong ka kur bat tip ya ka longkur longkha haba ya poikha. Pastor banru ya ka kur lindem ba ka day ban penyar ya ka kur ka may temen ma temen ban num syang sang hende ka jat ki ba penroy om ban ai jat ne shim jat na ukpa. Hakani ka session ka ba isim mentang kasimo gi batay siya pang ka takabam kadi ka jong kasi. Tukum ka kur hi kadai ka kamram juni kung kita kinong beteng kita kinong penyat ya ka riti ka destur la kadai ka akor para brio ne hak akor kabam kadi ru kadai hi ka kur ka penyat pateng te kumba ka seminar mo banga shem halor ka bam kadi khasi kidan bun jat ki bam ki jungi but kita ki bam ki niki jaka kum ka ki thai Meghalaya mo ka bapia kum ki bhoi ki bam ki jong ki nong war ki bam ki jong kum ta ter tik ikini parok khoi hi la penne pensa da ka khut but ka rukom bam hi ba ka akaw bam ya habaro khoi ka ri Meghalaya ne ha khasi ka debi ka ju kumba kawe bangan chu ai nuksa ka rukom bam khasi kinget ba nimjudei ban khat ya ka ja da ka siang daka lindat jong ka siang ka bamut ba dengi khat daka lindat ka ditang bangi ai ki bayat but habangi bam jaru nginde ban phai daka dien ngidi ban bam lang pelun nakata ka daw pindalet ki skinong kendong kimju ki bam bet pelun namar belai bikinget ba kimju de ban phai daka dien kimju sar ya ka yingru apa don menu babam ja namar ki ken ba kalong klam akor kimju sat ru ikitiar damiet namar kinget ba kawan ka blay ne ki wan ki long shwa ki man shwa ban wan ban jingo e ka ying to kumta kimju sat ikitiar de ying ha ka ying min mit ki e de punto kita ki way ki facts ba kasi minta ni laklat nipet ya ka generation menta bun hi kim sultanat shu ban ya thu khana kamde shu ka generation ka ba bun ka jinya kran namar bele kala influence ka social media bani shu pet dikit reviews ni pet mo ki internet nakata ka daw ka culture jungi namar ba ka culture ka bobut ya kata ka ka jinya thu pateng din ba ka tin ka tilit na ka parul tradition nakata ka daw ka badang mi ka pateng ka badang wan ki sedang banja kumta nga kintu yaki samla bikidi ban sedang ban tho no yaki niki culture jini lakadai ha kanu kaliang lakadai ka purne ka music ka tem ka put ne kanu kaliang ni ban sedang no ban tho na marba kat badang mi hi ka generation ni kata ka ban yathu kata ka ban yakran kala sedang hiar nga na le ka PhD jonga na po school ba ne hu
na ka Department Cultural and Creative Studies, but lingba ka jing yarap jung i Sir Desmond itu ni ME ide iwe ni ki folklorist ki bapau mo ha kan ka jela ka jung hi lingba ka jing yarap ka jung i lingba ka jing yarap jung ki we pat ki nong hikai jung ka department it's Nanda badai guide jonga but kumta ter ti na kan ka PhD jonga na kan ka jingwat banyak jonga ngalap kini ki dustur jung ki khasi ha kalian ka bam kedi dustur jong dikasih hi ke principle jong tima kedai bet hak akor ka buram pendapet ya kalian ka bedai bat kenyam ka kom ru ningkong ki buram ya ublai tapi pet hak kalian ka bam kedi ru ningkong ki buram ya ki bahe ki buram yu blai ki bu i jimbam kindiat harut ban ai blai baik ni kum kata ban ai ki long chua ki man chua te kum ta ka akor ka buram hi ka de ka wei ka ba frame ne ka pa penwan dor ya ka jinget jung khasi te klam ka akor ka buram ni kum ka jat ben riu ni long kum ki wei pat ki jat ben riu nim la ban pin ye pher reality ni long kum ki wei ta ka ni ka akor ka buram de ka pin ye pher ni ba ki wei ki jat ben riu tu de ban bat baha ke ni ki ban ban namar bakapor bengim dari dan kan dia ka kham jinjar ya kata hindi ni kum ka kurhi ya kum ki khasi ni dei banya le banya te mo kum kata ka family na kum ka kur ni dei ban nong kum no bengin ya wan lang bengin ya lum lang nang bengin itu iwe ni tip iwe but ni yo ki jing hi kai ki ni iwe takadaw ni dei ban long kita kin kiba ya kendu kiba ya bat ikini kiba kam hakata ka bintang ngam da la than ban pensai inde ke ngachu batai pi ke ka bangatip ka jingting kur kamot ba lada ka long yen kam dan ki kun ken thai te kile kumlo ki shim no ki adopt no i kun ken thai banawai te kata ki khot ba tingkul namar ka long yin hi ka bamdan kun ken thei ka jinghiat pateng kan ka ja no namar kimla ban ai ki singrang na kata ka daw ki chu adopt no i ka jingbo ka bakodor hapdeng jongi wat om tang hakakor rendam penre ka dei hakari ka jaj benre ka jongi pangin tip yala ka kur te ka jing tip yala ka kur kalong ka badon kam hakaba ki khon ki ti ki badang red kini ala ban keli na ki long kinyi ki mei ki mei san ki mei kha ki mei san ki mei na pat ki bala kham swa te ban tip tan rai am dai da ka ba shi ong le se la ni kum de kum tai rei ban da tip tan rai knang ban da phia kren ban pan ya thu pat no phin kren om shu da ka jing kit kli pin keren daka ikhtiar day shu daka responsibility ndrei ka day daka authority ka kwilanti wana ka kur lendam kin tip ya ka kur day shu daka jingkit kli ten ndrei harangkat lem bat kata ro ka day ka authority keren daka jingtip ka baskem daka ba antat daka ba ong bom tip te nangta kani ka ba ong tip ila ka kur ka jingmot jongka kalong ba menta kala dei ka por ban sedang ban lom ye ki jing tho ki ba kodor ki ba dei ka history jongka kur pat ban lom ban bo pha ha kar kom ka ba dei te ba lom ye ki ne te katno ki ban toy ki long den tengah da so boromi Dr. Samuel Roy Lundem ibalale ya kane pada mengapek ya kitu ki reports kitu ki journal kenja reports baai tengah ba pilong ki breu ki blasai ba ampat ton ki kur kat ke jing tip janga bala ban le kumtu pan penbiang ya ki jing tip pande ya thu khana ya ki jingya jingeng jong ka kur pat nalor kata ha ka jingya dei bat ka pisa pilan ro pidapa audit pat pida ai in public domain sisa kalong ka bakodor ha do kata bom don kanu ko bom shai te hang ne nga ye ka kur lendam na mala don ki breu ki basai ki batibreu tiblei
ki pelong ya kakor bakan long transparent but kilong accountable but kilong answerable kilabu ya kene hakaba amdan mono ban ong ngem te pilale ya kabadai te katno nginyo ching hikai na kene ka baki ne ki long kni i balai alam sekman kumjuru na kabenta ki long kmi na kakor ki balai kersan lem bat kane kalong kajing sai ka bakodor bat pila tip sisa i kakor te kajing mut tip i kakor kalong ba ngidan kam ban scam hangta nama kane kapor ka bamenta ka pelong ki babon na ki kor jongi ndalaya nang laya start ndalaya poi hakaya songkha songman tingirai marwai i aino sakajat kapa te katu ka supun kulmar katu ka penpau ba phim tip ya ka kor phim tip ya ka riti ka dostor namar ladalai ai jai kapa kata kamot ihap no hakata ka boong ka songsang akan mau hakapor bai lok jonga la sedang ban ai kur snaitang habai de ka kur hadem tengah hingga betha ngong kane kamlong ladang nas naitang pirus naitang tigi pateng bahadin kin song kini kia songsang ingin dan kamban tip i kata pat kalong kur kani ka dorbar kur kumde kan long sisa kabor kaba haklido ban batai ban pen inuksa kumno badai ban peniat ya ki khon persa la jong kan thei bat sinrang ban kata kalong umdai ban lek sim da ka ja jeng ki wei ban dang ta sakawai pat kalong umdai ban pen pere ka spelling ene ka spelling kumtu nama don kitu ki bala pen per no ki spelling ti ka tu ka sibu jing kulmar long sia tu i pi ka wei ka to nai tu khana you know teringa kwa wadong ba kiladon ki ba ki pen pere ka spelling laki dei ka ju ka hadu ka pen kulmar na kata kalian te tip ya la ka kor tinang ta ya kini ki kot ya lumbha ha ka rukom ka badai te ka batip ka kur kalong ka badon kam ka baar pat kalong pante song ya la ka kor te song ya la ka kor akarem pe yeng te ka jingmot jong kane kalong kadon ka jingmot ka bayar tengah ko aban pensai tangkat kum ka jing sotu jonga te kum ba kalong hi ya ki babon ba kiliang om dei tangka kor ndrei ki hima ndrei ki ride ki snong bat ki wei te ngakwa ban ya tu ye pi ba ya ki kot kisla jong ka kur bane jong ka ran ka bangatit pat ka wei ka hima te jubo no ye kine da ukpa nale akakur ong kni te uniu long kni pan ubadon ka jing tip pat ka jing la bulalomi ki kot kisla ki bakodo dung ka kur lawa riba ya ki tendrei kumno uklat no tenda uklat no naga perthei pat namar ba uklem batai bha tengah dia thui pi entah balai pan ki kor ki teki kot na kaliang ikurim jong tau ni padi ong ngam tip tanggata pak sakut no kita ki kot kidang sakut dah do mentang kadon jong kawai ke hima habau tau kni umlong shu usim telah thong no do ukhun persa jong o te nephew jong o lalong sim banda habau nephew ula pej ki kot kisla tu tau long kni pot la pet snong no la lesa no go ke snong tenta kilewat ki kot kisla kilap ba kijang te khado kisaliwan tenda la liwat hado da ka jing karpat ka bajur klem ai ya kita ki kot kisla pakata kalong kabadon ka yeng jong ki khon la usumari ki kot kisla tendrei la kumno shoban klat no na ka perthei bu no i jing tho pandang klat manga ikini ki kot jong ka kor kin pai biang se ka kor
te dadon ka bakum kata mano kilong kini ro betha hai kemi lande ino te bandala klat no te nakaliang ka kur ndade buan pani kita pat mdei ban ai tanga kiru shimet ai haki belong official jong ka kur kenang bamaki kindon ka jingkit kli kinyo ban report te kei ka bangakwa badong kalong ka badon kam kani ka bong haram peyeng ka mot ka jingya dei kur ka jingya dei kha kata ka tip kur ka tip kha kamot ka don ka jingya dei lang ka jingmot jong ka kalong nakaliang ka kur don kam ban borom ya ki kemi kha na nakaliang ukpa ba ye jong ka yeng pala penroi penman te la da don kinu ki jing tlot nakaliang jong kemi kha piwat nam theu ten dei la da kemi kha ba ki ngat ka duk ka janjar yarap lem naka kur naka kpo jong pi ban yarap lem ba kita ki bahayeng ki